uwe ubreu ba arpon rusnam karta ubana ka jala Tripura ulai sa penyap no nakadaw ka jing I trenggel kabalayat bakla badya kamet jong u lalap ha ka cakabu ice cream katkum ka jing itu USB ka West Tripura ukiran kumar une ubreu ubaladon ka jing adai bat ka we ka kentai kaba arpon rusnam karta laong ba ubakha jongka ubakwa bandon rengkat batka ula penyap no ya une ubreu haden bakine ki arngut kila sange banyakran markaliang haden kacing kanat ke Badangshan une unong penyap udai bala pendap ya kacing puli MBBS na Bangladesh laya tu ba ula pengop ya usamla jong ka bakha ubala don kacing ya percing mut batka da ka bakhot ha ka we ka yeng jong u bahayeng hasem jong u ha po South Indira Nagar ha ka pratarik menta ubnai kumta ula penyap no ya u ha kata kapor da kacing arab jong ki we pat kibadon ha kata ka yeng kumta ya kamet yap jong u latep no ha ka platruli ha ka sngi babut une unong penyap ula khot ya ki kmi ki pa jong u na ganda chera sha agartala bat ula ong ru yaki banwan ra lang kata ka plabat ki kumta ki kmi ki pa kilawan sha agartala rengkat ka kali ba kilara ru ya kata ka pla sha ganda chera kumta kila se ya kamet yap jong uta ubreu nakata kapla bat kila bure haka senduk ice cream ne ka freezer laya thu USB ukiran kumar kaji thmu jong ka ne ka jing penyap breu lakano bakalong ka basir khai ubakha ulakwa ban pichtam pen ya ka ne ka kantai tang nakadaw ba ukwa yalade ne u itnat yalade ka badang chen ka ne ka kantai kala du no yala ukpa une unong penyap ute ba umla banle dakum wepat tang hadu ba undayo bat penyap ya une usamla jongka lapan rap susu USB ukiran kumar une unong penyap breu udai ubajuan jengo man kapor ya kayeng jokane ka kentai haban kumari kipulit kilas dang batoket haden baki bahayeng jong une ubreu kilawan ujor ya kacing ujor baja kipulit kilayokem no ya une ubreu ha kacing pla jong u ha kaba kipulit kilalap ya kata kamet jong ubreu baja nakata ka freezer ha kasngi pat palai haden balale ya kapus mertem la IT no ya kamet saki bahayeng jong une ubreu laong USB kidon hadu hendrungut ki breu kentup ya ki kmi ki pa jong une unong penyap bakha jokata ka kentai kibala syakem hakabaya dei batkane kajing sya penyap